kubor nakaslem jong unongsan hima. Kalong ka khubor ka bakman bat ka baay jingkerman sa Shisin Pat yaki Henry Tali Kishnong ki bahap hapo ka mau karwat block Southwest Khasi Hills District namar kini Kishnong shan kin sayo yaka surok bat ban yo shong kalilam kumba shong lem ki we hakani ka jok abamenta kini Kishnong kilong ka shnong mau kharwang mau bri mau tangden nong nam lum pengat bat mau san ki bahadu menta ki dang hap ban ya daka kejat kumban shupan kan mau baki snam ki ba menshwaling baka skim PMGSY layo ban pentre yaka surok photja ut shanong nam kabadan kumba khat khandai kilometer AA hendai namar bagadon ke kenrum kenram bat ke jingbom ya bet bat ki trai jaka u kontraktor ba pentre ke ka surok ulah ban sange no bat ulayo ban pentre tang mar shiteng ka sarkaru habayo i ke ni ke jing e namar ka jingbom yo ya ka jaka kalamut ban khang no ya ke ni ka surok bat ke e ka bas ngotanat kalong ling ba ka jingkit khle bat shimkhya UMLA ka than uba renik ton ling do tongkhar da ka jisngo khya shwabandu no ka ni ka surok haka khat saw tarik ujeleu arja arpasaw ulalum khadu e ka jingalang haka shnong mauram yaki menteri shnong ki riurang ba ka ni ka dong ka than ki trai jaka haringkat ka jingdon lang UEE bat AEE PWD Roads Mokarwat Division hadin ke jingakran bat e ajingmut lang da baro ki trai jaka ki la menjur ban ai ka luit mensiam ya ki jaka ban pentrei sa Shisin Pat ya ka ni ka surok uba renik don ling do tongkhar bakran shigilat pathai khubor ula ai khuble kerpang ki trai jaka ki badon ka mensiam metri lang bat ki balas nguthu e ka jing e jing janjar jong ki Henry Tali Kishnong uba renik don ulapan pauru baya ka ni ka surok ka ba khandai kilometer ka badangsa en sayo ban sedang no shen hadu ban apoi shnong nong nam bat ukmi lentiru banyo ban pendep no hakapor ka babyang gidan manta ka ni shnong ne morap iwan namta ka ni ka surok ya ka ba ka sarkar kala mut ban khangno ji sisa na ka daw jong kicing e ya kicing bom yo jaka kata gadi gadi surok na du na tenai syadu setai sya nong nam ha ka bala trailer pada ke PMGSY ha ba kontraktor ru ulah withdraw pat na keling sarkar ru kala perkhat ban khangno na ka daw jong kicing bom yo jaka Drengi sukuman hadu kata-kata kan negas ngi kumtai kemawan kan shnong morap rangkat berkini ki officer engineer STO IJI dan hangne kamtam berkini ki trai jaka menteri beran-beram jo kan shnong ha ka baila simkhia hadu kata-kata ban lum kini ki trai jaka bar khoj idon kini ki trai jaka ki beran hangne habat sekaman bersaka diang jonga ya ka begini ki trai jaka ki don ban sukuman hadu kata-kata ban ai ni kubor ke babah bangi don jingkermen ban yo ban trai Shisin Pat ya kena kesurok bat ngi khmit lenti ya ka bagi on pendap kena klimat kumta da ka jing kelut mensim da ka mensim jo ka jing trelang ka barung ha ka mensim jo kini ki trai jaka ha ka bagi sko tho ba ki long maki ka dauba jo ka jing kerku ya kini ki shnong baro ki badon si apo bat kum juru ik pajba shnong morap ki balai rep segitu hidung ki than ti sukuman hadu ka ta ba ka mensim jo ka jing trelang ka rung ha kini ki trai jaka ya ka bagi don menta baro kini ki trai jaka ki badon jaka sethi serum kidon mentahang ne batngi termar kata Shisin Pat ipa ikni kubor ko bha ka kubor jo ka jingkerman ya kita ki shnong baro ki baron stiserum bar kum juru ki pajba jo ka dong kathan bangi don jingkerman ya ka bangi yo bat pentrei no biang Shisin Pat ikni surok bangi khmi lenti bah ka jing trei ko menta in lak ban poi hadu ka bakot ban yo ban pendep sendon om dei tang ya ka kendau ndei hadu ka rong ya ka bangi yo ikni surok ting sukuman hadu kata-kata bar kene kalau ka jingkerman ya ka dong kathan berkedai ke job yang ia kebangan sayok ban yok ban trei biang ke surok langi ladu jingkerman Shisin andri menta da ke jingkerman ngi sko kemen ba dia thu hak hi ki pajba jo kadong kathan bagi yok ban trei biang Shisin Pat ke surok ya kebangan yok ban pendap ha nadu na jerlang hadu ban apoi hanong nam ikmi lti bagi yok pendap ha kapor ka balang kot ha kapor ka balak ban trei ban pendap kloi kat balak ke surok kublai shibun kublai shijarmu